Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Pyrthei electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kublai pi barab nampak yang Batesi TV yang subhai pi syaki Khubor hakimat kimat. Nikong ni syab ya pa syaki Khubor nakaling kibenta jong ka Jylla. Superintendent of Police jong ka East Khasi District uba Vivek ula pentip pa hadu menta ke Embassy of Hungary ka badon ha New Delhi. Kampat shimti setia ya ka met yam jong zot puskas unong Shanghai Pyrthei nakari Hungary bala khlatno. Ya ka met yap jong ulalam nakaway ka klaw ka bala khat kerteng kum ka rungku ksang ka barang hap hapok ka snong ramdal jong ka thad Jylla East Khasi District. Ha ka jinga kran bikla Pyrthei Khubor ha ka khat sautri Ïaïong aza pesan. Superintendent of Police lai thu baka sarkar kala pentip ya kani ka jingja sha ka embassy bakan pha ya kurwo shaki ba yeng asam bakin wan man shimti no ya ka men bala bu ha ka jaka bu men yap ha civil hospital Kylleng. Degi pau hajar ngot ki pai riung ngai ka balang Presbyterian ha ka sngi ublei ka khalai tri Ïaïong aza pesan. Kila tu shaka jinga seng Khasi Jaintia Presbyterian Assembly ka bakhat ar ka balang ha ka balang Presbyterian pendeng umyong mairang. Ha kan digasngi ya ka jinga seng ka baningkong bat ka baar la pelong hati pedang kat ba ya ka jinga seng ka bakhat do ha ka pon min la pelong hayang mani nalor ki pau hajar ngut ki pai riungai ki bla poi shakani ka jinga seng la sakhiru ya ka jingwan ni shimentalang kinong mikmat na mairang bat na mouth Asian constituency nalor ki weipan ki bla shakhwas ngobha. Haka khatsal tri Ïaïong aza pesan ka Federation of Khasi Jaintian Garu People lani ka FKGGP South East Khasi Border Circle kalalai ban khandra license khayi lani ka trading license shagithan khapur kata shabalat shadangar sha sunatola barki yau khapur ki badon haki dukithan Hendrai kat bagi dekat jong kan digaseng kidang don ha shiteng nanti kilap bagi don buan ngut ki bar Jylla ki bawan nadu na Bihar ban na Uttar Pradesh ki bawan ban terwatiar syadu syakathan balat dangar ki dekat ke FKGGP hapok ka jingalam jong uba kermen sang diar kila bat yakini bat gila lejban IT shamau senram police station bat syaki pulit jong dangar outpost Kani ka seng kala kentu yaki bor ki badai pet pa kim dei show ban rang ai trading license yaki bar Jylla khanang baki brio la jong kila ban seng yaki kam baki la ban trai ulap balap san ubala wan lang baru pria ringkan berke Ïaïong irngit ka bajur kila link shop ting ya ka snang baratu West Jaintia District haka khasau tri Ïaïong aza pesan haka por kumba ship jisteng no phaisngi Haka jinga kran baru MDC uba ai bolang shadap ulai thu kani ka jinghap jong upria kla penjulor yeki babun kilong yilong sam Haka khatsal tri Ïaïong aza pesan kinong yalam ka Khasi Students Union kila yekundo yo MP Katura Parliamentary Constituency usaleng sangma hayeng sa jong u ya ka kunhon jong ka KSU layalam daw samla lambok starwell marngar badi president haringkat ka jinga dan lang usamla Donald V Thaba General Secretary perkiwai par kinong yalam Ka KSU kalapin singau show saleng sangma yaki kenrum kenram hakarukam thungkam hanigrims hapo ka jingpenya jong director u Dr. Nalin Mehta pat kala kerpa no MP baun singau bha bat pinpen yaki ni kenrum kenram bat bakarukam thungkam kadi bayat katkum ka jing ajing mut ka seng khnang baki samla ki bawat kam ha ka Jylla kin yo jing toy Bun teliki yeng kala julor ha kishnong ba per harilum Jaintia nakada ko jingbom upria bajur ha kan ophaisngi jong ka khatsau trik Ïaïong aza pesan ka jing shakta jong kilong yeng kala long ha ki babun di jaka hendrek kat kum ka jingtep bangla yo lum lai thu baka bakham shakta kadai ha ka shnong salang ka bahap ha West Jaintia District Hangni lai thu bakidon khandai phau teliki yeng ki bala julor namar ba upria la samling ba yeki tin sab yeng jong ki brio Nang tala yo jingtem pasaka way perkashnong kabasak ta bha kadi kashnong lumstong nongjri kabahap ha West Jaintia District Hang niru la yo I pakitnum yeng jongki brio kila pailing ba namar ka jingbom jong upria nang tala yo I baki madan ru kila li shat namar ka jingben jong upria Ka office jong u district sports officer Ribhoi district ringkat ka jinga trilang bar ka athletic committee jong ka Ribhoi district sports association ha ka khatsantri Ïaïong aza pesan
Kalau pelong ya kalumpung ya lekai district level inter-school athletic meet azau pesan kabalai sengi hamadan NSCA paham siem. Ia kini kalumpung ya lekai sports lapli perda do block development officer jong ke umling CNRD block uba Eric Dekar ubalalong rukum kongsan. Ki samla puli pharmacist hakani ke Jylla keladawa ya ke sorka Jylla ba kanampat posnio manwanra ya ki pharmaceutical plan haka Jylla. Henry keladawa ba ke sorka Jylla kadai bantungno ya ki dekat jong ke Mikhalia Pharmacy Council kabala thau nadu usnem syaza khandai spak khandai punrio but men pelongno ya ke election jong ke council katkum ke pharmacy act syaza khandai spak sawupra. Haka jingakran bat ke TCTV haka khatsan Tarik Ïaïong aja pesan. Ringkat kajing senran lang jogi parlok ki bala pendep ya kajing puli pharmacist usamla Amos Jones Imli ulai thu bakum ka kenhun keladap an pensengau ru haga menteri ka sorka Jylla ka bakmi ya katnat koi kya ka Dr. Ampriling do ban kham penbun ya kala thungkam na ka benta ki samla ki bala pendep ya kajing puli pharmacist haki pharmacy ki badan haka district hospital ki CHC, ki PHC, bat ki sub center. Karkum ki kindon jong ka Indian Public Health Standards namar babun, nikislam ajing sumar jong ka sarkar kimshim labu setiai ki kindon jong ka Indian Public Health Standards. Kinoyalam jong ka Nyau Tribe Youth Council haka khatsan Tarik Ïaïong aja pesan kilai kendu yung MP ke Raja Sabha na Mikhalia. U Dr. W.R. Kharluki ban IT ya ka dorkhas haka bayadai bat ka jingdawa ban tuklar lam ya ki kendrum kendram haka thungkam thungjam Hanigrims Hospital bat halo ka jingde kuman jong ki bor penyat jong ni ka shlam trikam jong ka sarkar pedeng. Haka jingakram bikla patai Khubor u president ke HYC u ba Roy Kupar Sindram. Uloong ba kamdei ka kamram jong ke HYC bat penyok kami ki samla. Henry ke kamram jogi nong mi khmat bat kumju ru umindrang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ude ban tuklar bat ban pentikna bagi samla trai muluk kin yok kam yok jam haki shlam trikam jong ka sarkar pedeng. Haka step jong ka khatsan Tarik Ïaïong katnat wildlife kalalap yau hati klau uba latia yap lengtar haka weka klau ka badan hakat saumer bernihat Ribhoi district. La suba ba ka jingyap jong ni hati kala bandai na ka jingsha bat boarding na marka jingatengku hawayar line uba klain bor bha bat ubadan haka tiga jaka. Namar ba ka jingkenjang jong uni wayar elektrik kalong tangkumbah nyau put AA na sela kendo. Katnat wildlife jong ka Ribhoi district haringkat ka jingadon lang jong RFO uba lining wa lang kila poisya ka ni jaka ban pelong ya ka jing tokit halo ka jingyam jong ni hati ban menta kinang am saya ka hukum ki bakham halor lakin thang ni kin stem. Katnat wildlife kala kuntu ya ka tnat ka berepet bakin wengno yang ni wayar elektrik namar ba amtang ka bu jingma yiki maran Henry ka bu jingma ru yiki pat ba ki bayat bayang ru. UMP ke Raja Sabha Bamenta na Mikhalia Dr. W.R. Kharluki uloong ba unsyong thatno na ka jinglong nong mikman tang syukut ka samoy trikam jong u kum UMP uba mikman ya ka Jylla Mikhalia syaka yingdor bar thawan jok Raja Sabha. Haka jingakram mikla patai Khubor haka khatsan Tarik Ïaïong aja pesan. Uloong ba kala daipat sa kabenta jong kinong yalam ki bidang kham samla ban mi bujli bat ban beteng ya ka jinglong nong mikman na ka ni ka Jylla syaka Raja Sabha. Kini pat kilong Khubor na kaleng kibenta jong kari. Unong yalam jong kalyang persya ha West Bengal usuvendu adhikari ulat herting ya ka CPIM halo ka jengkan at kabalami ha Murshidabad pat ulong ba ki kenhun ki badan hapo ka India block ki ada ya ka Trinamool Congress watla arngut ki khot jong ka CPIM kila yam ha ka jengkan at ulapan pau ya ka jing sngokya baraki hajar mut ki Hindu kila hapan petkra na Murshidabad hadien bakala jurpalan ka jingki persya ya ka Waqf Amendment Act namar baki Hindu ki kalalong kilangknya ha ka ni jingki Kamentrang ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta kala maha man pinshitam da ka bating ye ki school private ki bashim ramthan ya ka bai school na ki khanna bar kala ong ba ka sarkar kansa khot hajir lut ya baro ki school private ki bapin kieu ya ka bai school ya ki khanna kala kran ya kani de hadin ba bun ki kimi ki pa jong ki khanna kala ujor halo ka jingkieu palat ka bai school ka jing penrung kerteng na ka benta kitu ki bakwa bani shimenta ha ka Amarnath yatra kala sedang nadu ka sngi hat majai la aila di kipat ba ki bakwa balit register kerteng yala di online link ba ka Sri Amarnath Ji Shrine Board website kat ba kitu pat ki bakwa ban register offline kila ban len shiki sanspa sapo tuli ki snat trekam choki bang per ki badon ha ka lengkari ka yatra ka balai ku prasngi kenti kala sedang nadu kala trik naitung
Udukat bertemai jangka BJP ha Kerala, Rajiv Chandrasekhar, Ladawa, ba Menteri Rong ba jangka Kerala, Pina Raya Vijayan, Udaiban Resigno, Namarba ka Kuon Jong ka Vina Vijayan, Kumjuru Chief Principal Secretary jangka Sarkar, KM Abraham, kila keno ba udan keti ha ka kambam sam. Chandrasekhar loong ba Menteri Rong ba dan hokshu bandang syong ha ka syuki Menteri Rong ba. Kam tam hadian baka Kuon Jong kala keno bam sam yalau kpa. Ki pulit ke Mumbai kila yok kem ya ubriu ba berngem Pyrthei bom ya ka kali jong Salman Khan. Kila lap ya uni ubriu na ka wei kesnong na Gujarat. Hendai kam hadian kila lap ba udai ubriu ubadan jingduna ha ka bor perkhan. Ubriu ba berngem penyam ya Salman Khan udai ubadang arpundus nam kerta. Na kesnong wagodia tangluka kabadan hakathan vadura. Ulok jongka Priyanka Gandhi, Robert Vadra, Lalich Office, jongka Enforcement Directorate, Hadin baula syak hot hajir, haloka jinkeno baudan kiti, hakikam bamsam, haka jingya diethie, jaka ha Gurugram Haryana. Vadra di kun terai jong Rahul Gandhi, ula syak pengan, haka Prevention of Money Laundering Act. Ketika kes haloka jingthiet Vadra yaka jaka, kabah nyau pensan klortingka, ha Shikopur, ha Haryana. Menteri Rong ba jangka Assam Himanta Biswa Sarma uloong bakinong song jangka Assam kila sedang banraki ya ke bihu bat men pedang sengau baharu yo senam batamai uloong banadu Kamakhya seduk kaca kanti kinong song jangka Assam kila raki ban pedang sengau bah yo senam batamai uloong ru ba uniu senam unde usnam ubajuan na kabenta ka Assam kabadon hapdeng kajingya denti ban poi syaka kedan top 5 na borok ki Jylla jongkari India. Mentapatnya Pash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Presiden jangka Singapura ula penkut no ya ka samai terikam jangka Ïaïong darbar Taiwan jangka Singapura kenang banyak pelong no ya ka election ka bakat saw jangka Ïaïong darbar Taiwan. Ya ka Tarik jangka election ansapen benano hishan. Menteri Rong ba do Lawrence Wong unyalam ya ka Seng Jong ka People's Action Party. Ka election ka bakat do ha Singapura kalalong house name arasa arpau hakapor jangka kelam COVID-19. But hakati ke election naki kendai pulai teliki konstituensi ka PAP bayalam na uwong kala job hadu prapulai teliki konstituensi. Ka Houthi ha Yemen kala kam bahapok ka Shibnai kata nadu benai leber baka US ka Hirthma ha Yemen kala don shispa arpulai ngot kiriu pat ba ki balayam but arspa sa punya ngot ki bala mensau but ki babun kidiki kena but ki kentai. Ka Houthi kam shimna ajingken kat nupat ki dikot jongka ki balayam mereka US kalakam babun na ki bayam ki dikot jongka Houthi. Acting President jongka South Korea handok su wala pentikna ba unum yakun ha ka primary election jongka Seng People Power Party banjit yo kurtong president ka banlong ha ka lai tri ujeliu. Kenika jingbam tre jong uhan banyakun kadai hadin balo yos ngau ba ki babun kim kwa ba unyakun yak election president hendrei ki kwa da ukurtong uba kham klan kadang bikin job tak basung kanong India ka babat kum ka kli du jongka diversity equity and inclusion jongka NASA kanila Rajendra kala wengno nakakerdan bakaban bat kani ka jing sha weng jongka kadai hadin ba president Donald Trump ulapeni yak executive order ka batmai. Kanasa kalaya le shitom ban penne ya kanila haka kerdan bakabat namar ba kadai ka batbet bah ban trekam hendrei laweng no yaka dakabor jongka sarkar utram mula weng yaka dakabakno bakani ka tenat bakaban kadi ka tenat ka bapenon kam bakala ya ka pisa ki pat ba bat bakadon ka jing bambiang hakaru kompenyan. Ka Harvard University kabaran happening kajing ka bakrau namar baka sarkar jong Donald Trump kan set ya kapisa jong ka ba R.R billion dollar namar baka ni ka university kamshim labut renti yaki kendon jong ka sarkar. Ka sarkar Trump kalapha yaki kendon baka university kadiban but. Hendai ki bor penya jong ka university ki jubam da ka bapha da ka jing tho bak kimtre ban but yaki ta ki kendon. Nyau puan ngot kibri kala ya pat shispa nyau pongot kala misau namar ka jingther ulaba haki benta ba per jongka Democratic Republic of the Congo bat ka basak ta kadi kanong ba kin shasa ulaba ulat herting haki benta ba per jongka DRC lakatu ka nisngi menta bat kat kum ngajing batai jongka tenan ka bapen ka bakmi iki bor mariang kala ong bakandang jor shushu haki nisngi ki banwan. Ka Office for the Coordination of Humanitarian Affairs kala pentip bapalat lais pangut kibri kelayam ha ka jingsha herthma ha ka ying shedara bakisa ri tengan ha Sudan.
Na pedeng ki basha penyam arpulangut kidi ki kena red bat shipongut ban kidi ki nong tremon ngobha ki bralet yarap ikilanon. Hadian kani kajingja kumba khandriu hajar ngut kilanot kila pet krano nagijaka bala ajakari iki bat buon kila pen sha el fasher. U President ka Nigeria u Bola Tubu la pentikna bagidan Sao Pongut ki brio ki bala yap ha kajing har thmakan san jongka wei kan hun king atyar ha ka wei ka snong ha platu ha ka jaka basa ki jaj ban riu ziki. Ka kan hun king atyar kala rung ha ka ni ka snong bat kala sanrai kuli na phang ye ki brio. Kajaka bajia kani kajingja kadai kabajumi bha kajing kan at khamtam kajing kan at jaj ban riu bat kajing yasko perniam hapring ki muslim bat ki kristan. Tikito kilong Khubor hakimat kimat mataski. Khublai.